Kublaya pi baro ki bapet yakani ka kubor upet ngo cable news. Kimat makong san menta kata yo kilong. Penslur ke sorkar jala ya ke he officer ban beteng ya ke jingpuli jongki ban pen pro jabe. Ya kendu ke kunhun menteri ya umudi bandawa penteri kam ya ke ILP bat ban penrung ya ke keten khasi bat garu hak 8 schedule. Tang iwe bat arngut ki bapersya penteri kam ya ke NEP ong vice chancellor ke nehu. Mdai ban syashu iki kentai kasi banya syongka bat kibar jala ong ke HANM. Nlet jurep ke regional committee ya kathain langpi hadin ke Independence Day. Dawa ka lempung seng kentai ban kentup iki kentai hak executive committee jong ki dor barsenong. Ut kinong khayi hakli yo baklem akor kinong di do sial. Bat mi pungrit haki babun ki surok ba mtang hanung kendong wat hapok sorru. Kajihalang jong kekenhun menteri hakasing thoding jong katayo kala aji menjur ya kamit career sponsored courses kabaki he officer ke lak banai beteng ya ki jing pule ki jong ki bakin penlong ya lade ki ba sampang bat ke sorkar jala kala rairu ban perking no ya ki jing lait bari jong ki menteri sorkar bat ki he officer. Habayakran bat kinong pathai kubor hadin balawai ke jingalang jong kekenhun menteri unong ai ketien ke sorkar uba polling do ulong ba ke sorkar jala kala aji menjur ya kamit career sponsored courses na kabenta ke he officer jong All India Services ka Meghalaya Civil Service ka Meghalaya Police Service ka Forest and Finance Services bakin leit beteng ya ke jing puli kenang bakin penap bat penpro jabing ban la ban ai ke jing sakri ka bakhambha shu Uba pol uong ke sorkar kalarai ban pensluri ki officer bakin betang ya ke jinglet puli pentebet klam da pendeko apat ya ka kam ke bakitrai ne ban shim ya kanu ka syuti. Uloong ke sorkar jala kala menjur ya ke jing terwa ban bay ya ka bay puli ya ki program haduk khat sanlak ya ka bala bu'ru ya ki kendon baki officer ke day ban dangdon sahnyau snam ha ke jing syakri bat kumta terter bat ke sorkar kan sa thawru ya ka komiti ban bisyar bat ajing menjur ya ki officer ke bakwa ban leit beteng ya ke jing puli. The whole idea is we incentivize them so that they perform better, and there is a cap to this because there is an official committee headed by the chief secretary which clears such applications. And also we decided that even officers who do not belong to the cadres, say secretaries, joint secretaries, deputy secretaries, will also undergo regular orientation programs, and also members of the cabinet, as and when important bills and acts are passed by Parliament or the State Assembly, as and when the cabinet meets, whenever such important bills are cleared, they will be familiarized with those bills, so that ministers are also equipped with information. What is the period of such? It will be for one individual. The whole idea is that we need to upscale the efficiency of our officers. A lot of what the government is trying to do suffers when officers are not qualified enough to understand some of the nitty-gritty of administration. For instance, like notings on files, which are not clear, which shows lack of depth of understanding of the officer. So what do we do in such cases? We have access to facilities like online courses and the IIM, so we will take advantage of such courses. And this amount that we are investing is also reimbursable in the case that the official concerned fails to complete the course or fails to successfully achieve results. Ka sorkar jala kan perking bat pensyong nongrim ya ke jinglait bari jo menteri rangba ke jala ki menteri sorkar bat ki officer ke banlong no tang arsin hakawai ke senam mang tengka.
Ubak polling do ulong, da kababuk hakmat eka pelatengka ke jela, bat ya kejingdan kam ban pensyong nong rim bahaya kini kejinglan, lasyem ya karai banang ni sakmat, kejinglan bari jong ki hek ke sorkar jela, kentup kinong tray kontrak, kan long no tang arsin hakawai ke senam mang tengka. Ulong baladau officer uhap banit jinglai arsian udai ban IT shuai ka kaipot ne ka progress report jong ka jinglai benengkong bat hadin balala ban IT ya ka kaipot ka bapen hun bat ka bapen I ya uso an sala ban ai jingbit ba unlet biang sasisin. Ubak pol ulong ba kasor ka jela ka lap ban bay pisa tang ka wei ka jinglai bat ya kasien ka baar an hap ban bay hi da kasor kar India lani da kiken hun ki banabari. Hakabedai baka jinglet bari ki menteri sorkar ubak pol ulong bakin hab banyo jingbet na ka Ministry of External Affairs MEA jong ka sorkar pedeng bat kane kan bu ya ka kendon ka baper king bha banlet sabari. Well, in certain cases, reports have been submitted. In certain cases, there has no such reports were made, or maybe the reports were not satisfactory, because we are driven by the need to achieve results. So what we're saying today is that official, that minister, has to show results when undertaking an official visit. Well, the figures are not readily available with me, but the whole point is that there have been umpteenth requests and visits undertaken by several such officials, which only needed the clearance of the chief minister. But today, in order to, as a prudent fiscal measure, the cabinet decided to rationalize such visits, reduce their frequency to 2, and also obtain progress reports so that there is no wasteful expenditure of the public exchequer. In the case of cabinet ministers, as you are aware, this is tied to clearance by the MEA, and recently, as I briefed you a couple of weeks back, the MEA has come up with very stringent conditions for even clearing such proposals of visits. So this includes even the chief minister. Kakenhun menteri trong kasor karjala hapok kajing alam ukonrat kongkal sangma kumu menteri rangba kajala hagasngi hat majai trong katayau kalalit yakendu yau menteri rangba do Narendra Modi hanong ba Delhi ban kerpat ban pentri kamno yaki airline permit ILP haka Meghalaya bat ban penrung no yakakten khasi bat garo haka 8 schedule jong kariti sensari. Hakane kejing kendu yo menteri rangba du kari Narendra Modi dia don lang kisembut menteri rangba kejala ki bakan tup yu ba preston tensong bat ubak senya bhalang dhar bat kiwai ki menteri sorkar. Ukon rat sangma ula pentip bak sorkar jala kala kerpat yo menteri rangba du kari ban pentri kam no mardor ya ki airline permit ILP haka jala ban pendrung ya kakten khasi bat garo haka 8 schedule bat ban penbet no ya kejing ka japut bat kejala Assam. Menteri rangba ula pentip ru bakila pensengau ha Narendra Modi ha kabedai bak kejinga keranya suk ha padang ka kenhun king atiar hinyautrap National Liberation Council HNLC bat ka sorkar padang bat ka sorkar jalla kejing pentrekam yaki projek lengba ka externally aided projects bat la pensengau ru ba ha kabedai bat ka Constitution 125th Amendment Bill araja khat khandai ha ba ka sorkar ka persya bantung yaki bomdai ki jat ben riu lum Unrepresented Tribe haki Autonomous District Council ADC jong kejala Meghalaya. Ukon rat sangma ulong ba menteri rangba du kari ula syak skor yakini kijing pensengau jong kesorkar jala bat ula kular ba un sakmi benya yakini kimat jingdawa baru. We place before him the need and the desire of the people of the state for the inclusion of Garo and Khasi language in the 8th schedule, and for that also he understood the concerns that were there. He understood the challenges that our people are facing. We mentioned to them that out of the entire process, the fact that our children have to sometimes are not able to give the examination because there are
languages which are not known to them. Those languages come up, and this puts a lot of challenges. And so, even if provisions can be created where at least in the examinations, for a starting point, we could have some kind of provisions. Up to that level, also we discussed with the Prime Minister. We sat for almost 25 minutes with him. In one of the longest meetings we've had with the Honourable Prime Minister, and he said that yes, these are genuine concerns, but he expressed the challenges in terms of the different languages, having the different scripts that are there, and having to manage all of that. So those challenges were there, but he definitely has expressed his concern about this issue, and he said definitely that he will examine it. Similarly for the ILP also, we expressed our concerns. Today happens to be the International Indigenous Day, and just one day before that we met Honourable Prime Minister and expressed to him the desire of the people of the state to have a mechanism in our state where we could have provisions through which we could protect the interest of the people of the state, and hence we expressed that ILP is one of the ways in which we can do it. We have tried through MRSSA also. We explained to him about MRSSA also, and he gave us a very patient hearing, and he understood the concerns of the people of the Northeast, and he also has said that he will examine the matter, and he will be in touch with the state government, and he will have a discussion with the Home Ministry also. Apart from that, we had mentioned to him about the externally aided projects. As you are aware that about 80% of the amount that comes to Meghalaya is repaid back by the Government of India. That is meant for the Northeast states, and hence Government of India approves the projects that are finally sanctioned, and the Government of India has made a comment, and Finance Ministry, that Meghalaya has applied and for more than 12,000 crores, which is higher than all the rest of the other Northeast smaller states put together. So therefore, there has to be some kind of a control over over Meghalaya's proposals, because they have taken more than what other small states have taken, and hence we requested the Honourable Prime Minister that we are performing, and the reason why we're getting these projects cleared by the different banks is because we have been able to implement properly and submit the necessary reports properly, and hence we should not be penalized for that. And so Honourable Prime Minister understood, and we told him also that based on the different life cycle approach that we have, and how Government of India's programs are actually being complemented by these projects that we've taken up under the EAPs, and hence these EAPs are actually helping us in the overall goals and targets which Government of India itself has put forward, and Government of India itself is trying to achieve. And we also shared with him some of the achievements of the state in terms of the Jal Jeevan Mission, in terms of MGNREGS, in terms of immunization, the health of women, and especially maternal mortality, how it has come down drastically in the last 5 years. And we also shared with him some of our vision of the future, where we would like to ensure that there would be strong economic growth in the state, and we share about our vision for a $10 billion economy. So those are the matters that we discussed, and many more other things which, there's... Vice Chancellor ke School ba Northeastern Hill University Nehu Professor Prabha Shankar Shukla hakasi palai jong katayau ula pentim baki don tang iwe na arngut ki bapersha hendrai baro ki principal ki samla puli bat ki college ki la manager lot banyak syakmat haka jing pentrai kam ya ka National Education Policy NEP nadu kanika senam ke bamenta. Habayakran bat kenong patai kubor UVC kanehu Professor Prabha Shankar Shukla ulaong bakajing pentrai kam ya ke NEP kan wanra ya ke jing mentoy ya ke kon samla ke jela Meghalaya bat haduk menta 4 yo ya ke jing tho na ke principal jong ke college baki persya pan pentrai kam ya ke NEP nadu menta ka senam ndrai ke don iwai arngut ke balapan pau bakim so ya ha pan pentrai kam ya ke NEP Ulaong ru bakum UVC ke nehu don bor ban khot ikino yalam ke MCTA banyakran halo ke jing persya jongki ban pentrai kam yak NEP nadu mentaka snem bat nakaliang ke MCTA ru kam don bor ban persya iki college ban pentrai kam yak NEP
Uvisi ke nehu le yathu ba ulalum bon tali ki jinga lang bat ki principal jong ki college ki nong hikai ki samla pule bat ki seng balang nrai hadu menta ke MCTA kam shim lawan jakmat banyakren halo ke jing persya jong ki ban pentre kam ya ke NEP Uvisi uloong ba ke nehu ka kloy banyarap ki college ban pentre kam no ek NEP nadu menta ke snam arajar arpolai namar kani kan wanra ke jing bha ba ke jing mento ki kon samla ka Meghalaya bat na markani baro kila menjur yak NEP. Academic Council for framing of the rules and others. Yes, in the next meeting we are ready to discuss. Even I am ready to discuss with the anyone, not only the MCT. Even I already made a discussion with the KCU, also the NEUSU, also the HYNC, HYC, and FKGP. I already made a discussion in this hall. And everybody is convinced for the benefit of the youth of the Meghalaya. Actually, Meghalaya union member is directly concerned with the state government. No, he is not working under my domain. Even I cannot directly say anything to the Meghalaya Teachers Association. I am ready to discuss, but I cannot even directly call to him. If he is willing to come here, just I am ready to discuss. Academic Council is a constitutional body, and there is a rule and system to call the meeting. Immediately I cannot, even by first given the letter to all the members, even all the teachers are not going to join even in academic councils. But there are certain members, no only member can join. But without the academic council, I can discuss with anyone. That's why I am ready to even anyone. Want to discuss about the implementation of the new education, I am ready. My stance is very clear. Okay, they are the teacher, they can raise the question. I am not going to raise the question of any union and others. But my intention means university intention, and teachers' intention is very clear, and they are ready any kind of help except the finance. Rest of the help I am ready to do with the help of my teachers. No, I think there is no any confusion. My letter is very clear, sent to all the even my statement is also very, very clear in the press or the paper. Okay, and discussion with the even all the members of the press is also very clear. And I am able to say that none of the except one or two, I am not able because our OSD is out of station. But except one or two are material. But more than I can say 90% principals are agree. In the interest of, if we are not going to implement this education policy, what will be in 2026? I clearly state in the paper, who will be the loser? Vice Chancellor, or teachers of the university, or our young generation? Who will be the loser? Vice Chancellor of the NEHU never said the hybrid mode. Never said. This is raised by someone I can't say. But I never said this. I am going to implement in a hybrid mode. I just given a chance in the worst case. Just like in the best position. If any colleges are not in position, so they have the chance to implement the NEP next year. University is ready to take the burden. The university is going to implement, even someone is not going to implement the NEP. The university is going to develop two systems. Now, this is a burden on the university. The university is ready to take this burden. In the interest of the youth of the Meghalaya. Vice Chancellor Ulapan Tipru baka school ba Northeastern Hill University kan sa penlong ya kalempung jingalang kebahe hakilai ngilenter hakini kenong ba shalong ban penyok kam ya kesamla kani kejela nadu ki badang pendep ya kematrik haduk ki kedan bahalor haki company baper jongkari. Professor P.S. Shukla ulayatu bayakani kejingalang penrungkam and penlong ha multi-use convention hall jongka school ba ni hu shilong nadu ka khat riu hadu ka khat pra Tarik menta unailar arhajar arpolai bat hakini ki laisngi nuan banyadon benta daki artli ki company ba pau ha ka perthai kata ka sodexo bat ka adeko bat hadin ba ki samla kani ki jala ki la shajit hakinu kinu ki kam ki ba kentrai ki hab ban sedang let traino klem dapen
Absalom yaki balab hak kerpang ru yaki kam na kabenta ki kentai kumbalai pautam na kasispa yaki tu ki bala pendap yaki jingpuli nadu kelas 10 kelas 12 hak ITI hak diploma bat graduation ka company Sodexo kadai kawai ni ki company ka ban aikam ki samla haki hajar tam ki kam ki balan kumju ka company Adeco haki lai hajar tam ki kam ki balan ki duler ki bakongsan ban hapra haki ni ki laisngi ki kentup ya ki certificate ki mark sheet Aadhaar card ban pan card. Today I am in position to say something about the employment of the youth of Meghalaya. And as you know, the unemployment has been seen to be one of the cause of the poverty, and the unemployment should not just rely on the government jobs only, but instead they need to think further ahead. They need to venture into the entrepreneurial fields to gain a sustainable income. They also need to explore the jobs available in the global world. And the NEHU, by this recruitment drive, Rozgar Mela, is trying to bridge the gap between the colleges, NEHU campus, and also between the college and the society. And with this way, this is my prediction. It may be I fail in the future, but I am trying my best. And the drive will have have more than 5,000 positions for a variety of domains, and I am happy to share that 2 of the global Fortune 500 listed companies, namely Sodexo and the Adeco, are participating in this drive. Along with these 2 companies, we will be having couple of more companies during the drive. And the offered position will be for the pan-India location with an opportunity to go abroad also. And the eligibility, already I mentioned, they start from 10th, IIT, diploma, graduation, and the salaries offered by the companies is more than the minimum basis of the state. And the primary prerequisite for this is the candidate should be the domicile of the Meghalaya. No other candidate in other things, other candidate can also participate, but in 300 position only for the Meghalaya student. The Rozgar Mela will be going to start from 16, it will be end up to 18. Okay. And as per requirement of the even student and companies in future continuously, I will try to even convene the Rozgar Mela in the campus of the NEHU. This is not the first, this is the beginning. Hadian bakaladan kecing sapriang ki kubor ba UMLA barim ke Mausun Ram uba Himalaya Muktan Sangpliang unmi no nakaseng BJP ban penyesok no bat keseng NPP nakaliang presiden ke BJP Meghalaya uba Ernest Mauri ula kentat ban keren AA halor kene ke benta. Halor kani ke jimi kubor ba uba Sangpliang ubalong no yalam ke BJP unlet penyesok no bat ke NPP nakaliang uba Ernest Mauri ulong ba ulayo ya kani tang hakilat pathai kubor hendai haduk menta umpat yo ikinu kinu ki jingpentep ki batikna na ke Mausun Ram mandal ne na uba Sangpliang habakali haro ke jing bomwan uba Sangpliang se ke jingalang jong ke BJP uba Mauri ulong ba uba Sangpliang ulapen pau ba udang bunkam hak ba pendep ikikam kijam ki balapen khamti da Sorkar. Unong yalam ke BJP ulong baka seng kamla ban syuai show cause notice hendrai kan hab ban up ya ke jing ajing mut jong ke disciplinary action committee namar ya ke neka kam la dep ban IT ha ke neka committee bakan le ya ke badan kam kumta nhab ban up syua ya ke ke ba ajing mut da ke committee. Yeah, from the party side we have seen the press note given by some of his supporters from Mausun Ram Mandal, given the statement that Ba Sangpliang will leave the BJP and join the NPP in pretext that he will contest the election from the NPP. That we have seen in the section of the press only, but till today
there are no official communication from the Mandal, from the president of the Mausudram Mandal, either from the Ba Shampliang, the former candidate of the official candidate of the BJP last election. So we don't have anything to say on that because it is only on the press statement. We have nominated him as a spokesperson of the party, and right now we don't have any program in the party. Last in a few occasions where we have the national program, and some of the union ministers has come to inaugurate some program, we invite him, and he has given a reply that he is not free due to busy schedule in his work. Like now he's entrusted as advisor to the CM, and he's looking after the education department. This matter has been discussed because in the party we are having the disciplinary action committee. So we have already informed the committee. The committee will decide whether we will call him and discuss with him. And we cannot just issue the issue cause notice without the advice from the disciplinary action committee. Kaseng Hinyo Trap National Awakening Movement HANM hakaski balang jong katayo kaladawa nakakasi Hills Autonomous District Council KHADC ban betha yakisim bakidai ban hukum yakidor barshnong bakidai ban shna yakaan kabakarpang ban shu ikikan thai kasi bakinya shong kakle bat ke barjalla. Kaseng HANM hapok kajian lam presiden ubak lam perang karbani kalalaj ban ai ka dorkas ya UCM ka KHDC ubak penyak sings em bandawa ba udai ban betha yakis em bakidai ban hukum yakidor barshnong bat yakidang barshnong bakidai ban shna yaki an ke bakarpang bat shu ikikan thai kasi bakinya shongkha bat ki barjala ubak karbani ulong bakaseng kam khang yaki thai kasi bakinya shongkha khle ndrai kim dai pat ban penjabo yakashnong ne jat ban riu bat lada kim le ai yakane kan bu pat ha ka jingma ka bashir khai ya ka jat ban riu ulong balada kanu ka kan thai ka si ka yo do barjala ki de ban yo e ka jing penchitom na ka shnong bat na ka hima ulong nalor baya ka khai pateng la sanshar de ki barjala kan jur sa ka shongkha khle kumta kan sapoi ka por ba ka jat ban riu kan sakala long nong wei hala ka jong ka jalla bat ka ba ma ka long ba nda la kala kum kirit pat bat ki barjala kila long ki he pat kan long thik kumbaja hakiwei pat ki jalla ka banwan ra ya ka jingja ka bashir khaitam KHANM kaladawaru na ka KHDC bakam deshu ban ai trading license thamai ya ki barjala ni ban penthamai biang ya ka license jongki ban khai pateng haba ki samla trai ri kilala ban trai bat khamtam haba buon ki samla ki shong klem kam klem jam President KHANM uba lam prang karbani ulong baka yaudu menshua ka de ka plyang ja jong kari khasi ndrai menta kala kalalong kum ka plyang ja jong ki mente bat ka KHDC ka de ban wan ra byang ya ka burom jong ka ni ka yau da ka bakhang la de ki barjala ban yo ya ka trading license ban le iki kam khai pateng ulong balada ke KHDC kam penthamai shu ya ka trading license ki barjala ken amla thau perthai bat ki mat ele chapo yeng ka shari khnang ba ki khon samla ken yo bat hino e ka khai pateng ka bade ubut lum jong ka yo ka kot bat ka spa ba jong ka jat ban riu ka jingjele jong kine ki poiwir ki poihap phane ka ri ka bi ka long se bapalat hadu umdei ba kala kta ta kamai ka ji jong ki trai muluk khenrei kala jeleru sibon ki kam sniu ki kam tu balai pujaj bat naliang jong kaseng ngila ai jimot ba kum ka jaj menreu ngimkwa ba ka jala me khria kan kalong kum ka jala tripura ha ka ba ki traisnong kim sala long ki minority bat ka weiru kamat ka ba ngila kentu ya ka KSADC ba kadai ban tha ya baro kism ki bahapa po uput usam jong ka KSADC ba kism ki dai ban
hukum ya ki dorbar snong ki sodar snong ki rangba snong ba ki dei ban sna ya ki an ban nom sha shu ya ki thai ka si jungi ba kin yo ya shong tanga bat ubar jala nama nalor ba ya ga khai ka pateng la kapsor ki bar jala kan juru sekejing shong khakle kamot ka jat ben reu jungi kan sapoi ka por bangi seklalo no wai halaka jongkar but ladangi long tang ki minority kumbajia hatri pura kam sukom kana compare knya henry kum kinong pet permanen kum kinom jeng seng ke bangi shooting yo eba kine ki bar jala kila long majority hane kri jungi yo ki gle kumbale ki metai ha manipur ki dawai ka hok jungki bat hangta kan sajia ka thma ba ka jing usman punta namar ngelayu i ke buchanti jong ki bar jala anda kila bon pai kila pen ibor wat menta ki bidang duna pai ro ngelai i hakine ki snem hane ki banai bladap ki rss kila mi rali ki bon ki bar jala kila sang pen ibor dak ba sho ki serang kai ki samla kasi tila jia kila bon pai lei klempep ba kin satawai ka hok jungki klempep ka jala me kliaro kan sajia ku majia manipur ti kum ka seng ka baron ya ka responsibility lan ka jing klik dam tak kal pateng jong jai banreu ka pateng ka marsaka nilak kentu do bateng ya ka KSADC ba dai ban snai ki an ki baklan bat ngila ongru ya UCM balada ka isi ka barim hapo jinglam jong ba titos khan shibun ki bil ki an ki balada amen bat bompat amen ki badai sha ki jing mentoy ya benreu kat no tam une UCM dang thmai ubadon ni ka san perkhat ka ba klan na mal bodong samla bagi kibil inti ba shibun unle na banta ban yada yangi ku bayat benreu hajaka ban yo shua ka trinesen rei ki khun shua ye ka tendar kendala yo ka tendar hadin pat kisa sim ka trinesen teliang jong ka seng H&M kamham ye ki company ro haju por ba kimdai ban ye khun shua ka tendar rei ki dei ban yo shua ye ka trinesen bat kinse khun ka tendar namar fi gidon ki parari ki jungi ki bala menteri ki projek kelada kini ki bar jala lada ka sokar meria kampat pendu ini ka an ka bala shnar buku hosna marajal khan sa ka san langam bakla kemut ba ki bar jala kisa yo kapshor haman lagi projek khane ka ri tina makata ni kentu ka so melia badai pendu no makatu ka an ban peniap ye kitari mulo ka an ka ban pendu kam ya ki trairi mulo ki khasi persentia kedai ka an ba penslor ya ki breu banabar ki company ki banabar bakin tray ki project khane hame klia ka chuni bat kimbit dan anda ka sokam klia kala pendu ya kene ka an jung sedang majar khat sa khatsan ki company jong ki breu ki banabar ne jala kimbit shu ban ya khun suai ka tandar kidai ban penyo suai ka lesen berada kimyo tadi lesen kamot kimla ban tray ya kini do projek ha kan kali kata ka de kerwo basai nagaliang jong kaseng H&M sang kini ka HANM kala kenturu yo ba penya sings im ubalong udukhat jong ka regional committee ka Riboy district ba mdai ban ailat ke jala asam ban kamtra yo put usam jong ka nongwa mautamur nrai ki dei ban nebet ha ke jala Meghalaya bat ulaya thu bo ba penya yo lakular ban sapen sngau ya kani shau chairman jong ka regional committee Hashwa bengin kmi ki kubor ki badang sa nginya phashwa shipor sekeni ki jing panbana
Habapai biang syaki kubor, dang step pelengap hakala sing ublay jong katayo, kiriu shem kabu kilalet banubiang ding ya kali dampa, bat ya ka mixer jong ka company ka basna ya ka surok nong stony wak kaji, bat kene ka jingja kalaja hakashnong Mautung Kper, Ha West Khasi Hills District. जहाँ में सो रहे हैं क्या कर रहे हैं यो कोई है वो कना यहाँ पे क्या गाड़ी में ये सोया हुआ था अच्छा वो हमको पूरा घेर के रखा था यहाँ गार्ड भी रहते हैं गार्ड नहीं आया कोई पता नहीं सर ये था एक आदमी ये गाड़ी में पानी भाई मारो पानी मारो Haka Tarik unailar arhajar arpolai, project manager jongko company na surok na nong ston chawak kaji, ula pentip bakaladon kejingja haka hinyau tarik unailar, haka por shibaji shiteng menstep haka jaka basa kinung tray ko company hamau tungper. Haka balai ngut kibriu kibalakat durkmat kilarung syakatai ke jaka bat ubiang ding ya kawai ke truk damper bat ya uwai utransmit mixer. Unangnya jong katrok ubanang yot tia hapok katrok ubala sutu ya kejing klut ke bami na pok katrok ulakhe bat ple ya kejing khangkali bat kan thi no sabar ban pelat em yaladi bat ha kejing ple kan san ya kejing khang la yo ban sanga ya wei na kiba suba don kti ubadang yeng sabar jong katrok Ndrai unangnya simlala ban itu durkmat ya uni ubreu namar ulaka ya laka durkmat Haka biadai bat kene la register da kemukot duma bat kejing tokit kadang ya ceprang. Hakala sing ublay jong katayo ki pulit kanong po police station kila kem ya uwe ubrio na umling Riboy district ubala sya kano ba udan kti haki kam thok kam syukur bat pan da kapisan ki katto kaningut ki brio ban penyo kam sorkar bat kiwe. Uni ubrio bala sya kem latip kerteng kum u aramas pasam ubasyong basa haka put ti juri amjok karbi anglong bat ulasyong wa la katto kanipor haka shnong umling. Kat kum kejing tip balayo lum ki pulit kelalet ban kem ya uni ubriu hadin kejing yo jing ujor na ki katto keningut ki samla ke bala kenno ba uni ubriu ula thok yaki da kabakular ban penyo kam sorkar yaki hakikat tu kan ni kita nak rekam sorkar bat ula simru da kapisa na ki kabalakot da ki pau hajar tengka Layo jing tip ru ba uni ubriu ula kam ru ba udan ke jing dai ke bajan bha bat ke he ki han na ki sang san perthai ke jalla kum tabun ki samla ke la sha pengop hakiktin jali ja jong u da ka ba aru da ka pisa tang ban yo ekakam ka batikna ki pulit ki la pentip ru bau aramas pasam ula sha kem teng ha ki pulit halor ka ni hi ka ju ka kes ha ka ba ula thok ban ai kami ki samla bat shimru da ka pisa ka balakot da ki phau hajar tengka Halor katai ka jing syak thok ki samla na ka shnong umling na ka liang ka dorba shnong umling kala ujor da ka ijahar persya yu tai ubriu bat ki pulit ka nong po police station ki dang penlong ya ka jing tokit. Kum shibenta banyale ban perkheng bat bante lakam ya ka jingwan rung kerthep ki briu ki banabar ka Riboy Youth Federation RBYF bat ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples FKJGP Umsning Circle hakasing hat majai kila yo bat ya ki khandai ngut ki bar jalla ki balawan rung shapo ka jalla dakawe ka kali Ki nongket kam ke FKJGP bat RBYF Umsning Circle ki bajupet ngor ya karung kami jong ki bar jala ki bajupur syang bandung tu sepo kani ke jala nen kami et ki layo ban bat ki khandai ngut ki bar jala ki bala persyang bandung tu sya kani ke jala da ka bapendan kam ya ka buit senti da ka bapendan kam ya ka wei ka kali tata mobile ka bala don jingtho on PW duty yakini ki khandai ngut ki bar jala ki bala persyang rung tu da ka bapenan kam da ka tai ka kali ka badan yung number AS Katway EC North South IWR layo ban bat ha umsning ha ka por shipo baji AA menmit bat la IT yaki shakibor pulit ko umsning police station Usamla bala kemen nongbri Presiden ke RBYF bat usamla Steve Walang Secretary ke FKJGP Umsning Circle kila pentim
ba ki khot ka seng ki ba chupet ngor bhaya ka rung kami jong ki bar jala ki bomdan ko don sla ki ba persang ban rung sakane ka jala ba ne tre kambala ba pher ha ka ba da ka jing long fikir bha ki khot ki la yo ban bat ki khandai ngut ki bar jala ki bomdan ni ki nu ki kot ki sla ki ba byang Kelia thuru bahadian barayo bat ikini ke barjala na kateka kali kabaladan daga jingtho on PW duty ke seng kala lapat baki barjala kila sedang ban pindan kam de ki buit senti banyo rung suk sakane ke jala bat ru ban light na ke jingsha talasi bat khandra hakatanat infiltration bat seng phalang bat kane kala nang pensuba shushu ikit khot ke jat ben riu baki barjala kila sedang pat ban pindan kam yakini ki buit tang ban light sakem Kumta halor kini ke jinglap bat ke jingyo bat ikini ki barjala ki bala pendon kam yakum kini ki buat senti ke RBYF bat ke FKJJP kala pha iko kubor shabar okit khot bakin long ki bapet ngor bhaya ka rung kami ki barjala khnang bakin namyo ban rung suk sakani ke jala kabala ban bu jingma haki babun rukom yakari bat ke jaj ban riu ret pa jong kabri uhinyo trep lani kontraktor ki ba menyalam ki nong trei mo kaneng ko banong ba himdon ji khang e ki nong trei ki nong bela ba kin wan sine henry ni kwa tang ba pin bang ikot kisla henry kumbangi syam ni ba hakakali ki labut ke mesin sadin bat ki nong trei ki yari sapo kamut bakika elade kamut kadon ke e bari sabden plus kata ni ba hakakali kadon ke PWD tax kamut kai kata ka jumut ba kadang ka PWD tax tag aku ka kali plus ka ke Assam plus ngiru baki dokumen sa jong kitu ki barjala ki fake documents ki bangi kumbangi syam hi kumbangi la check ni ba baro akha hu si Tarik bani kong wara ka Aadhaar card ni far ko message ki ni ki ba DP ya ka Aadhaar card ki documents baki page nya ba khamtam ke infiltration gate kam sumut ba kin syong hate kin su up kin su ba ka to slide kin pelat ka kali ring kin tiuru bakin page bahai ka kali tang ba ka da mesin sidin kam sumut bakin pelat no ri bakin check ba nomor ba yaki lasiu tulob om su ba to slide ri ban check ya ka jurum ka slab juki mandari tena kalyang junga ngan bun kitin tang ka tahi ba ni kin tiuru ba pin tre ba nomor ba lasale singi kadam de ka dingdu nong ka jonga jongpi rei ki khun ki persa ki jungi hi namar ka jingwan ka jungki ka pendu nong umtang ya ka jimbun juki sene bakin wan yu rei kan long ru kum koi ka bakin so long kun jongno re jongno ka jingwan juki namar ka jingwan juki hi ka long bet ba kam de bikin wan bela bet rei bun wan long kun jongno re jongno bat bon song basa nun sene tingi ni na kaleng ka seng nginam ailat ban ja kum gane ka jingja ini tristom bat ngine le wala da sarkar ka fail reka sengkan im bat kan tristom ba le ek bahan ta rib ke cak bel kai ba pensol ngo su long ba wat bag la yo ji sene aro kumbolong ba kali jungki ka don haka on PWD duty te kane hi ka pau sai ba ka don hi ke ba jing trelang bat handrai na kaliang jungi ka seng hi ikan sai hakmat jungpi barok ki department em tang PWD handrai barok ki department ru ba ni maham phi ba phile kumne kamlo ke ba pensnat hi yangi ba ni ba pe dari ba juru ban kuno ban ing beri juru daliler ke nam ailat ine please Kum shibanta ban penya shakmat ya kejinge penbet yo put usam hapadang ke jala Meghalaya bat Assam hagasri hat majai jong kata yo kaladon kejinge kunduk lang hapadang ke regional committee jong ke West Khasi Hills bat ke regional committee ke Kamrup district ha Amin Gaon Kamrup ha Assam Hakane ke jingalang ya ke regional committee ke West Khasi Hills layalam da chairman uba polling do hakabale don lang kidkhon katba ya ke regional committee ke Kamrup committee layalam da chairman Uchandra Mohan Patawari ringkat bat kiwe kidkhon uba polling do ulayathu ba ke regional committee jong ka Assam bat Meghalaya kin salat ban jurip ya ka than langpi hadin baladem ban rakhe ya Independence Day ne ka sinla lu jong kari uba pol ulong ba haka jingalang la ya kran ban pin ki jing ki ba mi na baro artli ki jalla bat banwat ki lenti benya penbai da ki jing sung thu jingmut halo ki jing ka japut kham tam ha ka thain langpi ka ba dai ka wei ne ki jaka ba jur bha ki jing kan a
Ula pentep bak regional committee ka Assam bat Meghalaya kila rai ban curip lang ya ka thain lang pi hadin ke jing rakhi ya Independence Day bat banyak keren ru bat ki kan huon ba pher na lor ki nong shau shnong ki nong yalam shnong bat ki khle nong sanshar ba pol ula ong ba ke jing keren ka long ka ba seso bat ki dan ya ka mensim banya buram bar ke liang bat sorkar Assam ka kwa ban a ya ki jing tip ya ki jaka ki bam don jing ya ka ja ha ka ba ki nong shau shnong jong ki ni ki jaka ki kwa ban ne bat ke Meghalaya kumta udan ke jing kermen ba ki ni ki jaka ki la ban pen phai pat shaka jela Meghalaya da ke jing ya tre lang bat ke sorkar Assam kalim ti ka don ban na ban pen be no ya ke ni ke jing ya ka ja ka bala sa teng la slem ha ke jingkran kelayat bet but kelayat hakalenti ke ba ngasngo kadan shibun ke jingkran bangila ban wanra ya ke final solution ya kan ke jing ya kini put pat ke jing shoms ear ke jong pat ba ha kita kaput de ni kebangila yang menjur kalau ba kebeningkong jendon ki snong ki thau ya ka bangin submit ya ka list syaka Assam ban kam bagi dei ki snong ban tigna bagi ki snong ki ba la snong de ki brio ki jongi bat ki ba ki dei ru ki voters jong ka Meghalaya bat ki dei ru ki Jaka kiba ke sorkar Meghalaya kalat he shupun ki scheme len bagi ni ki sistem berada da borok but ya kita ngi community bahkan boy syaka ba kinyo pan penpai ki syaka jela Meghalaya ka ba ar kolong ba nilai penbai ru ba ki don ki problem areas ki ba sa sedang ka tu ba ni dali kiba kadang don kajingnya tan telai apa kajingnya kam try joki artli ki jela bat hari ke benda ni lai ikut bangin identify ya kini ki problem areas daga ba ai ka tengi ki stong bat ka map ki jongki bat ya kini en rapat ka meeting ka banlong hadin jong ka sngi lai luot ka bamon hadin jong ka khat Tarik mentau benai kebanlong hasilok di kebalai kelong berantala dep ye kita kikam baro kini ki art ligi regional committee kinlet syah kata katahan langpi banjengo ye katu ani isnom di badan ini ka jingya bat bangin ye kendu iki nong sensyar snong bat kumju ipai ba nong snong jong kita kitahan di kena kedeka bami naga jingkran Kajing sa din hakaroi kapar kajing sa thombor ki ret pa jung ki jat benrio bakarpang bat kajing jor kajing wanrung kerthap ki bar jalla bat ki menderi sa ki jalla jung kani ka than sa tela mingi ki dai ki mat ki ba pen pau hakasngi ka ba rakhi ya kasngi ka ba karpang jung ki jat benrio ki ba kham karpang bat baret pa jung ka parthai barok kawai Ga khandai Tarik mentau nailar hajar paulai ke dekasngi ke bahasat lak keperthai ki rakhi ya ka kum kasngi ke bakarpang jong ki jait benriu ki bakarpang bat barit pat ya ka balatip kum ka International Day of the World's Indigenous Peoples ka balapan long da ka Meghalaya Indigenous Peoples Forum rengkat ke jingkersan lang da ka North East Indigenous Peoples Forum NEIFF hador ka phang pedeng ka baong hakakte nongwei Indigenous Youth as Agents of Change for Self-Determination Hakane ke lang ke balapan long haka multi-use convention hall jong ke school ba nehu umentri rang ba kane ke jela Meghalaya ukonrat kongkal sangma ulalong ukongsan ringkat ke don lang u advocate ke Guwahati High Court UKN Chaudhary ko musembut kongsan umentri sarkar jong ke jela Assam u Bimal Bora u MLA na ke jela Arunachal Pradesh u Hayeng Bakfi u vice chancellor ke school ba nehu Professor PS Shukla bat kiwe de kiri paukman jong ki jela kani ka than chate la mingi bat na Kerala. Kidkhat jong ka North East Indigenous Peoples Forum
NEIFF kibala ajing kran hakani kasngi kibabon kelakran halo kajing sadin hakibabon kiliang jong kibriu kibakam kerpang hakari India hi barok kawai lakalong hakaliang karoi kapar kapuli kaputhi kayok kakon bat kham tam kajing sha thambor hakibabon rukom bat kajing jur kajing wanrum kerthep kimender bat kibar jala shaki jala jong kani kathan chetela mingi bat kadaw jong kani laong kadai baladuna palat kinong mi bat kinong thawan kibadon ne kamen sim etri kibayo ichingai bat kibashampang kibala ajin kran hakene kejingalang nalor ukwanrat kongkal sangma kikan thopru yau chairman jongka NEIFF u Anup Chitya u secretary general ke NEIFF UN Ibongo Chubi u secretary ke NEIFF Meghalaya chapter uba sadon kebla bat kibai bat lapnya ya kejingalang da spokesperson jongka NEIFF Meghalaya chapter uba Dundee Cliff Kongsit. The identity of who we are, what we are, our roots, that is what really this is all about. And that's why in this entire work that we are trying to do, I really agree with what Badandi had just mentioned. And I think it's really very clear from even the theme of this program. And he said that you must be proud of your identity. I think it starts with a basic thing like having pride and being proud of who you are. I very often tell people that the most important and yet the most difficult and yet maybe the most simplest change that we can make in anybody or anywhere is a change in the mindset. I was expecting and hoping that our Khasi Hills Autonomous District Council CEM would be here today. I'm happy to tell you, we have decided to work together to start documenting this at the district council level. So I've asked all the 3 district councils that you start the work, government of Meghalaya will fund. We want you to document different aspects, different, our clothes that we wear, what is the history behind it. Every individual, single person who has contributed something to our culture, what was it that he or she contributed? Can we not just document it in paper, but can we create it in such a digital manner? Videos, songs, so that the young generation can be interested in it. Have competitions for it. Have different kind of shows, music competitions, concerts. Allow our youth to feel proud of who they are, give them the content, and allow them to work with that content and make it something that people can connect to. And I mean, this is so crucial, especially if you want the youth to be right there with you. And I think it is through forums like these that we can push this agenda forward, and I'm sure that with the kind of galaxy of individuals that we have here today, that we will be able to 100% achieve that in the days to come. Hakabiadai bakajingkran Menteri Rangba kejala bagi samla kim dai ban update tang banyo ekakam ke jam ling ba reservation policy hendrai ke dai ru bandan ne ke jingya khun bat kiwei nakalyang president ke HYC uba Robert Jun Kharjaren ulapen pau ba yahap yakini ke jingkran Menteri Rangba bat kapau ba ukershan ban penduk no ek reservation policy ne ya ke jing bha kam kerpang Ulaong balada ukwanrat ukwa bandon ya kemensim ya kun na pedang kisamla kesorga jela kedai bandon no daka combined reservation nakabanta ki khasi jantia batgaru amdan kamshu ban bha la kajong kumbabha baro shikata le haki district level nadu bastang jo kamkhle ka combined khasi jantia garu reservation policy kala dan lupa haki district level la da fin pet ya policy ke jongi kala khansai bahaki district level kanam don la kajong ka 40 kasi garu jentia kadi menton be iti but mental ada kinpet haka jing pelakam don poklanga kadi ka education di pak amde ke education na try kadi ke DC na garu hil
Hakapor bagi overtouch ya ketua pos ketua kasih jentia garo kategori. Berapa persen? Tila dan ngilala banle berapa persen haka kategori ada district level. Beling orang banwan rakyat kata ke polisi haka state level. Kan wanra more competition kailong in line ber statement jong menteri nang pak dan borong. No beling kumang iong belada kikwa bayi ki samla ki jongi kin long fit kin yokam haka national level ber global level. Training tiga di berbiang, kalau di bersedang nalaying, kan dulu ke kam kapal sedang nalaying. India ko ong ai bah karpang ki beduk, ngingi long ba arah ka jinduk, sak ong pak ba nginya perkat beyond reservation. What is the logic in that? Ka parliament negara India ko ong ba 10% yang ki berbeduk di bayar reservation. Ngilong ba arah ka jinduk ka India. Anu menteri nang ba wong we have to think beyond reservation. Kemudian kini ki ideas ki contradict daladi ya ladi. Which one we have to follow? Ni kuat bawa menteri yang ba un pensai. In detail ya kena statement. Hatu umur ban wanra more competition haka reservation policy ke jongi. Balada ki kuat ban wanra more competition let's have a combine. Kasih jentia garu reservation haka state reservation policy. Lada walk the talk kata we will agree. Lada uyat tak bohong ba menurut reservation policy issue nak kalian say we will not agree. Now boleh ngim agree now boleh kumbang iong ba ngi mentang ilong ba arah kecunduk hari India i Parawi but kan national norms mentang ong ba more reservation should be given to the poor and needy. Now boleh lada uong ba ka jumut ka juu ka dei bet ban yakun haka jingyo kam yo jam haki private sector te nadu meno hitin dan reservation haki private sector mundan ni hame khliang dan buat lada kalada dan ke jing dawa dan reservation haki private sector haki sausan teli ki jelahot la dan ki reservation haki private sector re haki babun ki private sector hame khlia batapo not is ki samla ki jongi ki yakun bet claim reservation ti lada ngishim ba utmu ya ka private sector kam dan jumut statement jo no beli ni yakun hi opet menta ki private sector ti lada ngishim ya kata ka jing bha le se ke indicate ba me khlia menta kan wanra ya ka reservation policy ke batmai ka ba kham dan competition hakano ko dur kan wanra ya competition ni kwa ban ong balada minister chief minister jongi ukeren Batlada Ukraine ukwa ban pentrikam ngikwa ban ui baga reservation policy jongi in review ban wanra ya competition bat ngin sedang kumno ban wanra ya competition ailat ban don na tangkawi kategori hapdeng khasi jentia garu. Kinoyalam jong kehenyo trap Youth Council HYC hakis palai jong katayo kilale yakendu yo Menteri Katanat Community and Rural Development u Abu Tahir Mandal bandawa ban pelat no yakabha tengka nakabanta ban thit ikitiar kitar hakijing pentre yakamahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme MGNERGS hakajalla. Habayakran bat keno pathai kubor u eti mandal ulong baka sorkar kaladap ban pelait sanpau na kasispa ya kapisa hakini ki sita yau ki baladap na kabanta ki kam ki baladap ban pentrei ndrei hakabayadai bat ka bible la ladap ban pha bet saka account jong ki rew shimat ki badon ye ki job card ulong ka jing slam ban pelait ya kapisa na kabanta ban thit ki tiar kitar ka dai na mar ka jing bom pelait jong ka sorkar preng bat kam shimladon kanu ki jing le bakla na kaliang ka sorkar jella Ulong hakis namban wan ke sorkar kan bodin bat ke sorkar pedeng baya ke bhak tengka de ban pelat kloino kanang bakan omdon kanu ke jing kta ya ke jing pentre ya ki kam ki jam hakabe dai ba ki jing keno bakadon ke jing bam sab ha ke jing pentre kam ya ki scheme da ki VEC menteri sorkar ulong balada kadon ke jing keno bat ke jing ajing ujor bakadon ke jing bam sab dai ban shim kya mardor bat ban shim ya ki senjam ki bating Trikam dalam bah VEC kan Mulada pentrikam lang ba IVC kalong mo PI siya kasnong. Lekung bolong menta UMLA la daw kwa ban pentrikam ko footpath kanong kasnong. Uay kinu ki brig jong. Ki kontraktor la ni ki brig bayade bat u la ni hakiram ba asnong ba kumta ter. De la da pi pentrikam pat in convergence bat ka MMGS komot phiap ay ka VEC bro ko we. Komot baro kinong snong kinyo benta hakato kam. Inde mi ang ba ay lang ba ka block andre ay hak VEC concern. 50% we have released
and the delay is because the clearance from the central government, and the sharing as far the material is concerned, it is 75 by 25 percent, 75% by 25%. So unless the center releases the fund, it is very difficult for us to just release this 25% and keep people happy. So we were waiting, and it is a continuous process, and we'll be insisting that the remaining 50% also would be released as early as possible. Only for the works already have been executed, and as per wages are concerned, that has been released early, and it is going directly to the accounts of the individual job card holders. Whatever is pending, this is for the past work which has been executed already. New work will be taken in the same process. But as I told you that in future we'll pursue with the central government that fund is released as early as possible, so that the work is not hampered. There are many factors because the fund is not directly released from our end. It is released from the central government. So they must have some problems. So our thing is that the moment we get the fund, we try to release it as early as possible. See, pending for 2021 means that not that all were pending. We were trying to release the fund. See, the thing is that if corruption charges are there, it is very specific to the VECs, and is different in different VECs. So as and when the complaint is lost, immediately we look into the matter and take the appropriate action. U mandal ubadairu menteri katanat boarding ula pentip baka North Eastern Electric Power Corporation Limited NEPCO kaladap ban pha da jingtho bakam la ban pentrekam ya ka thermal power project ban pinmi ya ka boarding electric na udoyong ban pinmi ya ka boarding electric ka bat sanspa megawatts ha ka jalla. Ulong baka NEPCO kam kuat ban ya chakmat bat ka thermal power project ndrei ban pinmi ya ka boarding ka bakoi. Umandal ulong bahaga thermal power project lada mla ban pentikna ban yok bet yu doyong bat lada ke jing bei tingka kalong ke bahe bha kan long tangkum ke jing pele no ekai lada myok pat yu doyong ban penya chakmat yakakam. Menteri Sorkar ula pentip baka Sorkar jela kala simkia bat ke NTPC ban penmi ya ke boarding electric leng baki nyut. Hendrei kila pentip baki jabo ni kinyut ki ba penmi kilong ki baduna bha bat ke ne ke project kamlong ke bayhab ni ke ban la ban penya chakmat. Ulong baka Sorkar menta kadang ya chakmat ban sedang ke sinjam ki ba shipor bat ki ba shirta kenang ba enla ban weng ya ki jing jong ke jing kerdu boarding electric ha ke jela. UET mandal ula pentip ru bakatanat boarding galak ban penkut no ya ke MOU balaya soy ban pentrekam ya ke project Kinshi Stage 2 balak ban penmi ya ke boarding ke balaispa arposan megawatts namar baka company kam kuashu ban nang pentelun chakmat ya ke project. Ulong bayakani ke project ke barim ensa penkut no shan namar baka company penmi boarding ke lawanra ke model ke bathmai bat ki kwa ban pendon kam de ki bud bat ki ko technology ki bathmai. Kalampung kisang kantay hagas ni balang jong katayaw kalapan pau baki kantay kim kwa ban bat ya kam rang ba shnong handai ki kwa tang ban shulong ki khot ha ka executive committee jong ki darbar shnong ban yo ban yashim ban talang ha ki kam penyat shnong penyat thau khamtam halor ki mat ki biadai bat ki kantay. Kene ke Lampung hapo ka jingalam ke presiden ke kong Thailand Panbu bat ke secretary ke kong Titi Swer kilalat banyak kendu ya usi am ke KHATC uba penyat sings em bandawa badai ban pinmi no e ke jing betha ban kentup no e ke presiden bat secretary jong ka sengken thai ha ke executive committee jong ke dor basnong ban yo benta ha ke kampenya snong katkum ke jing ya jong kapor ka kong Titi Swer kala ong ba Kalampung kala karpat ban pinmi ya ke jing betha kadai namar badon ke Dorbashnong ki bakentup ya ki presiden ba secretary jong ki sengken thai ha ke executive committee jong ka Dorbashnong hendai ki don pat kishnong ki bam ailat ki kan thai bandon ha ke executive committee
Kala pensyai bakim simla dawa ban ailat ke kentai ban longrang ba snong namar ka long ka kam ka ba bat ka ba khyai ke kentai ban bat ya kan ka kam ndrei ke jing dawa jongki ka dai thek tang ban kan thup lang no ki kentai ha ka executive committee jongki dor ba snong bakin ya tre lang bat kirang ba bat ban ajing mut ha ki ba bun kiliang kham tam ha ba ki seng kentai ki mi shakmat banyale ban rat deng khong ya ki kam sniu bat ban wan ra ya ka shong suk shong shingan ha ki snong ki thau da ka bayat lang bat ka dor ba snong ka kong thailand ka ong bakalong ka badon kam baka KHDC kan penmi ya ka ching pen bana khanang bakan long ka batre kam renti habaro ki dor ba snong ki baha ba put usam jong ka KHDC bat ka yathu bausi ulakular ban simkhya ya ka ne ka mat jing dawa bat le kat kum basha ka ai tiệm đi bằng người qua bằng ông nhà kata kam ka he bahan kum ban long dang bas nong tiệm lai cái như cái kinh thầy mo sẽ ai cái long kam ka ba ka miet ka yong cái này cái tay ka ba khia nei tăng ban su ai jeng một lem tăng ban su phliu jeng một lem tăng ban su yes sno ban ta ka decision making jong ka dor bas nong tidak ka jeng don jong ngi ki sang kan thei kum I president le secretary ki badon halaki jong ki snong ki presiden sekretari jong kisnong kan ikisang ganthei de da ka ki don ma ki laban ai ken ya ka jing mot lem jong ki ken ai ya ka nu ka jing ka ban tha ban batai ban lach na ginu ki jing jar ki jing ha ka kham kong san ka de na ka ban ta ki khon samla mo khon samla kan thei sen rang ha bangi ya miet kum turu na ka dong jong ni ne ki we ki dong ru ki ne ki khon samla sen rang ki kham ko ngo yang ngi ki keme ki kham ko ngo yang ngi ki keme balai ba ngila long ki keme jong ki hi daka jing ya ki ngi kran daka jing sneng jing krau ya ki ngi kran daka ktien ka bajem mdei ban kan hi ban dumok ki mo namar ngil ki dei ki khon jong ngi hi hawa ngi don ki khon nrei ki khon jong basnong ru ki dei ki khon jong ngi ki long kume hi te nat kadang we ngi sawan ba ngin ngi kwa ba ka district council kan ai da kanu gunu ka jeng tho mo jeng tho ban sha ka nya ki ken thei mo ya ki ken thei ba ken yo rong lem arngot ki representative sha ka executive member jong ka dor mas no ba ka jing ya kan du yong I ba mi mentasi yong ba I nakaliang jung I jim kiai kan di kita bat I bersang kat bala ban le ka ba kat kum basha ka kat kum basha ka angin nama ka de ke I bentar ka ba dam namu le si ka ba long thmai di wala da kidan hi dor waslam ki bala bentuk I long I kinte ya ki executive committee jong ki dari berbuat dia makalong hinanta te kadang dang dinak tinggi so makalong badan kam tinggang bahkan kan long renti kanang ba nama ki kintei ni sutu income sutu ki kintei nang banta ke ba mo be kendu jing ai kindu jing kan ti da ka be don lang ya be rai lang ya berkat lang ya mo kalau le se ka banon rai ke jing tôi nằm ta cái chim biang chim ha bộ sông bộ thao bà là đuổi đai thải kim thìn kim lạ bên đơn bên ta ri kim pít bên cam cái chim nhại cho cái bót cái mua lại lấy đơn cam cái bên nhà đơn bên ta lăng bên nhà trei lăng cái mà cái cam cái dia trei lăng kim thìn cho lăng nó sụt khăm nhạy bít khăm nhạy cái tí kermen bà cái này sẽ cần lòng cam lili ki ông ba ya orang ba senong bam don teman ru musya de menta bat u de ban bo te menta pada long kajuk kala ta mo don syu hiu ba klem u ba bo teman te long ha takadur ken ka kala lang ya ken kapor la nang ya kapor la nang ya kajuk ban kala no nang ka ai ka bangi ju long dum men dai te kan nang kentiu syu ka long briu man briu ke em lang sa lang di kilong sya jengi ha ka to kapor
lesi ki perkat nama tu pom padan ki bateri padan ki bapuli padan ki ai ti ka jing ong mai kan thei ka kam ram ju ki long ba pe hai ki tu po ki thma ki dang bun ki dang ba la le wat kan ni ki jing sim jai nak ka mi ru di nak ta ka daw ki lesi ki sim lang ki ha ban hi thma ki ha ban ni shiki wi ki jaka ka khai pating ki ai ti ki ha kalau kami bahkan pergi kikun bahkan rikan sumar bat kumju dak yang kasem tak sami kata ke baong ba msyai kan thai bani hendak ki kala juga po ha ka patai start matang la phai kan ni ka mo saka artificial intelligence mi khot ti matang ngin ka thang la bat kalang mang la ibun ki dot asno dak je trilang bat ki long kami bat ki kan thai ni la bale sibon ki ke ni po lai khra mata du kum ka sin dong ma jong mo den tum ju ma pi tem hadit katung ya sinong ban ke jeni da bari bari kan ni kan thai kirang ba kem la te kan sa ban ong lai ku jat kan sa ban kan tho lai ku jat kan sa kem bro kai ni dang le ni kan thai pat ka su te la ta ki ji kia ki te e ni ki le ru ma ri la bat kan ka jing tri lang ka jing tri lang ka jing ai jing mut lang ha kan ni ka bam ta wa ka so ka padeng ru thai prim yo ki nu jing rap la da am don kan thai committee vel ti ko mga ong ban ni mangim ha ba ka pan chati raj bale bangi don ka dawa sino kasik situ larangim don ka niling ha panchiti raj haduk sarpan ki dukhot gri bandi ki thei 100% ka ka ki bo ti ka ji kwa jingi ka long ba ngi trai lang ngi akti lang ngi kren ya ki jinot kan ki thei lang ba ki kama ki thei ba ngi rap lang ya ki em lang sa lang ka pha ka miat chu sino Wat laga kan hun toket jong ke jala Assam kala batha ya ke Sarkar Meghalaya ban le shimbanta ha ke jing toket halo ke jing ja sha set yap ki san ngut ki nong shong shnong ke ne ke jala ha ke shnong mukro ka bala ja ha unai wing jong ke snam 8000 arphawar hanrai ke Sarkar Meghalaya kam shim na jubab ya ke inquiry jong ke jala Assam halo ke ni ke jingle ke Sarkar jala Meghalaya ha ke ne ke tayo ka we ne ke seng ka bakmi ya ka bha ka miat jing ke nong shong shnong ha khapot kala pen pau ya ke jing lingo Kaseng Hinyotrap Border Dispute Redressal Forum HBDRF hakajia kandu bat kinong pathai kubor ke jalla haka khandai tarik menta unaila 8000 arphaulai kalapan paw ya kajing lungo babale ke Sarkar Meghalaya kamsimna lej banya shimbanta haka jing token kabalapan long dak inquiry commission jong ke jalla Assam wat la kani ka kan huon kala khat ya ke Sarkar Meghalaya haduk lai sin ban pen pa wela ki jong kin ya ringkat ki sakhi satar bat ke jing pen ksan halo ke jing ja sha set yap ki sanut ki priyo ke jalla Meghalaya ki ba shong basa hakishnong ki badon hakaput hapadeng ke jalla Assam bat Meghalaya kabala ja hak arpau ar tarik unai wing arajar arpau ar hakashnong mukro harilom jantia Ucaman jong kaseng HBDRF uba chandame sungo uba katkum ke jingyo jingtep ke Sarkar Assam kala IT ru yaki kai phon jong ke jing token halo ke ne ke jingja hamukro bat ki katu ke ne ke jing kenno persha yaki nong shong shnong ke ne ke jalla Meghalaya loong bakadaw jong ke ne ke jingja ka dei namar ke Sarkar Assam kala dep krenshai bakashnong mukro ka ha hapo ka jri kendeng police station ha West Karbi Anglong ka wei pat ke jing kenno kalong baki khasi kala le tu ding na ka klau ka baha ba ke jalla Assam ha ka sngi baja ka ne ke jing syasiat bat ka daw ko bala penlong yaki pulit Assam ban siat yaki khasi ha ka ne ka sngi kalong ban yada yala de namar ke la syakir kud haki khasi hadin balami ke jing ya ka bajur kumta ke HBDRF kam pedang ya kani ka kaipot jong ka Sarkar Assam bat kalaong bakadaw hi jong ke jing sya set yap ki sangut ki khasi ka dei na ka jing bo bian ke jalla Assam ya ka khrdap khrong khajana ha uput usam ubadang hap hapo ka jalla Meghalaya banyak community ba unmi usro jong ka jing sya usro uban ai kata ka jing hun le kata ka justice namda kilong ye kilong sem ki bladu ialah bayi bersama dengan jinjia but yang ni lang baru ke berjalan hendai kawan sosial ini kita sendiri ketika statement kebalami nak kalian juga inquiry commission balatur ke Sarkar ke sosial yang ini hendak hakawa hakini kita sendiri kali commission telah kang oleh file dalam Allah gisnosi bahwa kalian kami Meghalaya Kamla ban ai ta kisaki kisabut kisata ikot kislah statement terter haba habare ban kene jinjia ta kami beda kajikali bali ban kaburu yani haka diksapting yo lese
kahok kan yak no jaga ba ngim kwa kabar mereka napai suka inquiry bala konstitusi da ka sarkar Meghalaya ka sarkar Meghalaya orang mana menghadap sini statement jong ka Assam jong ka Meghalaya jong ka border area jong kinong sunsunong waro kelana simul di kapau sekitar baka sarkar Meghalaya ka manjur ka pensisa baka Assam ka ada kon ayat statement saka inquiry commission melatung da ka sarkar Meghalaya leksi nagalang iperlok cumi na po Assam kila apa ikut kisela kisaki kisetar statement ban prinsip yang kata nangdun ko kiyan banyada ialah kicong hibrid kajing kali ka bumi mentah pada ba hakane ke report jung commission melatung ke sarkar dan AA ke bawah sarkar Meghalaya kala hak kala ai sekali ke commission ban justify ya ka nongren bagian ban tiada ban pendrem ya kini beriu ki bala sim ya kecing jo kini kisanut ki beriu ki ba saat ya bukro Kasenjuk kirang basnong Riphoi district hakala sing ublay jong katayaw kalapan long ya kejingyalang bat kinoyalam jong ki village employment council VEC jong kejirang bat umling block hayeng dar basnong yaw maulong Riphoi district banyak jong perkhat ban shim ya kesenjam ban net ujor sa kayeng kasari halo kejing penslam ke sarkar janla ban pelat ya kapisa jong ke skim MGNREGS Hakane kejingalang lawan banyadon lang da ubah BB Makdo Presiden, ubah PB Selyang Secretary ke SKRS, hakaba kilapen pau, balalum ya kejingalang jong ki VEC na umling bat jirang blok, bat ansa khotru ya kejingalang ki VEC ke umsning bat bhoirambong hakisngi ban sawan, banya merjumut halo kane kejing kamtam ban rai ujorno da ka PIL syakayeng kasari jong ke Jala Meghalaya. Kini kinoyalam kali ru baling ba kani kejingalang lapan pau ya kejing sokya halor kejing bom pelat pisa ke sarkar jala na kabenta ka baitiar hendai la pelat tang ya ke pisa ban siu syakinong tre job card kum ru halor kejing bom pelat pisa na kabenta kejing penenkam ya ke skilled but semi skilled labor hakikam balamang ban pentre ya ki kenro ni ki kam ki bakam kya bat la ajumut syaki block office ban penduk no ya kejing penenkam ya kini ki skilled but semi-skilled labor. Ka SKRS klayo banyatai ru bandawa na ka sarkar jala ban pentre kambiang ya ki area employment council namar bun ki AEC kimtre kam show bat kane kalau syupen serwaka ya ka pisau pa ba lapen pauru badan ki VEC Kibam sim layo ya kapisa balamang sa ki chairman bat secretary jong ki VEC ban ya ka bailet baiwan bat ikijing don kam bapher leng ba ka PMC nakaliang kesenjuk kala dawa na ka sarkar jala ban pelat no ya ka ne kapisa ka bala sakut mentala sans nem AA. Syuk-syuk nakaliang kesenjuk kalapan pau ya kijing jong ki VEC halo kijing don kam ban pa ki attendance jong ki nong tre job card sa ki block office namadon kishnong ki bombyang ka network mobile bat la dawa ban pa ki attendance ling ba ka offline mode ba haduk menta ki don ki VEC ki bala sansnem ka pending bill ke jong ki hagri bat ka PMC ka day ka bha ka banakaliang jong ka sarkar lembaki blok kila penmang kum ka bailik baiwan ka bai register bai kot bai sla syaki chairman bat secretary ada ka pasang lu kolong ba kidan ki VEC ki ba hadu menta ki pan yok pudyang ya kani ka PMC ka ba ki khati R% na katu ka estimate ka ba lapen mang lemba ki office jong UBDO kabar ngeliok banyakran ha ka bidai bat kani ka skill bat semi skill tikum mengitip ha ka jing pentre ya kani ka skim MGRJ ngidon kam ki misteri ki beladan ke jingnang kumno ban kenro kumno ban snai ki cekdam kumno ban snai ki jing sna ki ba kat kum ke jing tre la dekat kum jinglong jong tu ka kam ka basmul ngo kolong ba ya ka wages le ka bai bela jong kini ki skill bat simi skill hap ban siu da ka bai material musu anyuksa ka project ka bengiyo house nam arajar arfau ngila pentre ya ki skill bat simi skill kat ba ka pisa hadu mentang empat yo ban siu bai nong ki simi skill bat semi skill te kalau bu jeng ya ki VEC
namar ngihap ban sim daka wipat ke bentang ngihap ban ba daka ramru ban siu ke bai bela ju kiti skill bat semi skill bat khagabiri bakani ke bentang nakaliang jong ka ji keduk lang mata kasngi ngila sim ya karai ba ladalong kan kerkom kan bah sibun ya ka sinar di blok bahkan penduk no ya kani ke jingbu ya ki skill bat semi skill namar ba aman lagi jokat holders ngitiap ba kidon ki misteri ki lanang bansna ya ka check dam ki bansna ginu di project ki balong kat ku ki estimate ya kabi ba kani ngisi mekarai ban bu ka jing tho sarkar bade ban penduk pendam no ya ka skill bat semi skill namar kan bu jing ya ki VEC ban pentulun syahmat ya ki kam jong ka MGRJ kawi pat ka jing kaba ngisya magi ni kisni gidon ki VEC ki ba kimyo shu ya ki vendor kadau kolong ba ki vendor ki ben po snong kim tre shu ban sim magi kam namar ba ka jingslam palat ban siu ya ka bai material ka ba ka state government ka di ban siu si ki vendor kumalong mene gidon ki VEC ki ba hadu mentas sansnem kim pat yo ya ka jingsiu ya ka bai material dikumno on beteng ban kersan bai tiar ya kita ki VEC ha ka jing tre ya ki project ki ba fair ladang ngim sim mo order ro ngiyo ngisa pressure hagi video haki district officer bade ban sim ba ki wa order dan re ha bang sim ki wa order ro kemut ngimyo apa de ya ki nong kersan namar ba ki vendor kidon ki VEC ki bala ut lana manta ba kimyo vendor shu namar ba kim tre ban sim ya kan ka kampan kersan bai tiar na ka daw ka jing slam palat jongka state government ban siu ya ka bai material Bebat ke ikut ke jeni menta kesni ke long ba nakaliang jong kinong kitkam jong ke VEC ki ba hapo ke jirang blok bat ka umling blok kila sim ya ka jing ajumut jong ke senjuk balada ka sorkar kamla ban siu depno ya ka pending bills material ka balasa menta laisnem sausnem kepada ki engkau kekat kum justru jengi kalapoi de ki lai arpo lai fokrur tangapo riboy district ngimpat yo lut ya ke jingken jing dia anrai ngisubu kumta de kumbulong menta kani ke pending bills kala de naduk kisdam arhajar arpo way hadu arpalai menta tina kalian juga senjuk kala bu kajing terwa sakhamat jung kinong elam ba lada ka sorkar kamla ban siudat hapo jung kini ki kindiat banai kamut nginiat sakhamat na benta ban file da ka PIL siapo ka high court ka buram na benta ban tuklar lem ha bidi bakani ke jing slam jung ka sorkar ban siu ya ka bai material sati VEC gibran haki district ke jonggi jung sekretari jongi kaba nilai jingtep ko tikna ba bunai jun at trek ko pisa ka bla poi na central government saga state government kalong gombalai spa krotam pekat ba ka pisa ba poi po riboy na mataw jing save materials kalong tang ko ba khatway krotam te ka jingkli ne ko por kalong sano kan ka ja kan ka tam sano ka lai e bele siudap te lai spa kror tam ko ba poi man pendap ye ni ki bills ki basa sa ki VEC ni ke deka points ka ko aban ram appeal to government ba kadai ban siploy no ya gani pisah bla poi ha ka state government lais pa kurtam ba kan sip pendap no ya gani ki bills material bills sa ka dong riboy jumi balane sa ko district Dakajing temu ban pin ki imbiang ya ka Monolith Festival hakas ni palai jong ka tayo ki MDC jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ki HEDC kilalet ban jurip ya ka ni ka jaka ban pinlong ya ka tamasa ha Khasi Heritage Village ka badan hamau plang ki MDC ka HEDC hapo ka jingalam uba lamprang bla kilalet ban jurip ya ka Khasi Heritage Village ban pet ya ka jinglong jingman jong ka ni ka jaka ka bajupan long ya ka Monolith Festival kamtam hakaba ya ka ni ka tamasa sim lapen long shu mentala news nem tam kane ka kan hon haba ka pet ya ka jinglong jingman ban pen kre ban pen itnat biang ya ka ni ka jaka ban yo pen long biang ya ka Monolith Festival ha unok pra menta ka snem ban pen tikna bakan long ka bayat bet yaranti bat ka bajam uba lam prang bla ulong ka jing temu ban pen long biang ya ka Monolith Festival menta ka snem ka long ban pen inam sa ka perthai ya ka spa jong ka jat ben reu khasi ha ka riti dustur ka daiti tenrai bat ka tamasa ka ban pen long menta ka snem kanya pher bha nakita masa ki baladem ulaya thuru bakasor ka jallah po ka jingalam umentru rang ba ukonrat ke sangma kan ajing kershan ya ka HEDC ban penlong ya ka Monolith Festival bat unget scam bakani ka tamasa kan kring bha ya kinong jungok kai nakaleng ki jaka ka jing thmu ko ba kong san ka jingwan ka jungi hang ne kalong na ka benta bangin penlong ya ka Monolith Festival hapo jong neusnem kata kala banlong haki
tayu nengkong baar jong benai disembar. Tedei halor keneka man nakaliang jongi ni wan hang ne ban pet ki ki kam ki bakong san ki bangidon ya ka ban le ha ka bidei bat ke jing pen kre pen krum ya ka tei ka festival ka bangin sa pen longsien. Ti nakaliang ka executive committee ni sngeu ya ka ban ai ke jing khublei ka bakar pang ya ka PhD department, PWD department, bat nakaliang ka MECL department, ki balai sim khialang banyawan hagane ka sengi. Na ka benta ka jing pen kre pen krum harbidei bat ketika festival. Oi harbidei ini ki jing trip ka jing wan ka jing menta hang ne kalong bangin pet ka ka priority ka badon kam ka bangin le akman. Te yakine ngin ya hagine ki kendet sengi ki banwan ngin sedang ia ke ban maramot ia ke ban renumeration kat ke ba idon kam ke ba sia akman kat lai kat sau bangi pelong kat du ia gini ka festival hari ngim siam layo su bangin pelong festival lagi ki senem ki basa dei halor kene ka nongrim basa sisin ki kuak biang bangin pelong ia gini ka festival mari ngisung thu bagani ka munlit festival kum bangi la pelong ini ki senem ki baladep ngiyu bagadi ka way ni festival ngalak ban ong ka bapau ni ki bapau nam tam na boro ki festival hapo ka jela ka jongi te dei halor gani ka man ni kwa ya ka bangin penlong biang su ya ni ka festival bala dalong ka bala li tingila ban le di montuli weekly na wat daily festival hapo jo ni ka chaka kum si benta bangin showcase ya perthai ya ka jingriu spa ka jongi ha ka biadei bat ka riti ka dustor markabang mana bah hatu ka don jio no ayu kan ka munit te ne markabang lo lai council mencuang ipat semula pelong ini program ban kamai jadi kumnu ban showcase ban peni ya ka jingdon kaspa apa jingdon ka riti sur jongi te kita kilong ki jing paudik por te ko maglong wat hadu mentarung bedong benai don ka jio no pat don do tata ni don jinglong tu ni mana ni ka heritage te ni spilti ba goni ka jing yo pelong biang ni kamun festival ta kan long ondai tang ka festival na batang sisin lanu ondai dala in pelong malakasem barkani ka heritage kan long sisa ka jaka chko ka ba itnat ban khring bang ya ban pelong ya ka ban sustain na ka pos por ban bakan kan tiu ya kan ka jko ka kham tam nei kumru ban penithu ya yangi sakwi pat ki ri juga patai bar kham tam nei kan long ru ka we na kilat ai ka ma jam na marba na do bala pelong ni ka mun festival ni bangi ayu ibrei bangi don kini kala kuntang kalong si benta ka bapinyi nak chu ni ka ba ora kana mujongi bar kala na ketiu do ye kinong wan jwa ka perthai banwan chini ba kala ai kama jam di samla chu ki yo ban longkup ki guide mo te kan notam ni la ketiu di kasi heritage village ba nget ba apo jirang jo siam ba usiam ba don don chungi jigla chungi nget bangla ba ketiu ni ka kasi heritage village khamtam ki bakti kejat nomor kanika khasi heritage village laya penyatlang kiong ka management committee pada ka hima bar ka council te jite lang ka hima council ngai bangla pengetiu ban perulong ye jing nut ki jonginang ni smart area khasi heritage village Kahinyo Trap Youth Council HYC hakasngi hatmajai jong katayo kalalat ban ai da kedor khas hau menteri katanat puli puthi urakam sangma bandawa ban wanra ke regional office ne ke Shillong campus jong ka Captain Williamson Sangma State University hapor hilum khasi nakabanta ka bhakamiat jong ki samla puli General Secretary ke HYC ubaroi ku person rem ulong bakaseng kalapen pa wa menteri ke puli puthi badangshan ke samla puli kilamat ya ke jing na ke jing pentri kam ya NEP arajar arpo bat ke jing pentri kam ya ke Kuwait bat kalong ke badan kam kerke ya ke sarkar jela banseng ya la ke jong ke State University kapok ke nong ba Shillong na ka benta ke bhakamiat jong ke samla puli Ubaroi kupar ulong ru baka sarkar ke dewan buno da ke regional office ni ke campus hapok ke jing kemik da pro vice chancellor bat ke office registrar bapura harilum khasi jantia bat menteri sarkar ula kular ban buno ya ke Shillong campus jong ke Captain Williamson Sangma State University hanong ba Shillong
ke HYC ke lapan paru ya ke jingdan kam bandon no dakaan ban perking ya ke baik kelas haki jaka puli ki penyak da ke sorkar bat ki riushimen namar ke jingram palat ke baik kelas kenang bagi samla puli ki nyok ban peteng ya ke jing puli ke jongki bat kelaken turu ya ke sorkar ban ajing kerjaan da ke song pisa ya ki jaka puli habarok ke baik ke jela ban pentrai kam ya ke National Education Policy NEP arhajar arpau. But haka juga pun gila dawa bahaba penteri kam kadi bendon ka kampus apa kasih jen ke hil region. No beli kan pensuk kumbalong ya ke embus kumba POE ba ka embus ke headquarter ka dan turah dari ka regional office ka dan selong. Di kumjuk ru ngingi kwa ya kan ka university jong ka jela ba ka off campus lani ka way na ki branch lani ka campus ka jong ka lani ka office ka di bendon apa no ba selong. Di na kaliang jong u education minister ula keren sayangi ba ya kan ka kam un sale. Kemudian ke Kapten Williamson Sangma University Shillong Campus Kanton. But ulayat hu yang ini bahkan next academic session. Kemudian lah hajar arpusau session. Kani ke university kan sa sedang berterikam. Laong bagajin penkrek ban thung UVC but ya ki PVC ki pro VC kin proses mentah kali ya cekmat but ula ayangi kata ka assurance bati kena bahaka senem kebanuan uang ba unsa kinsa pentrikam no ya kan ka university but ka selong ru kandon ya kata kampus la ka jong halor kani ka university ka bentak ka baar ke bang ya keren kam bunpor bat ka bakam don kam hakani ka jinga kendu ka jongi ka long ba kumba POE hakini ki singi ki ba menta ka school fees lani kita ki by school lani ki by college by university lani kini ki fee structure lada pin pej ya ki private school lani ya kini ki government aided ro ka fees kalong ka bahe adu kata but kadon ka gap ka jinga pher ka ba jur ba padang ki government aided school lani ki government aided colleges but kini ki government but ki private but kumjuru kadon ka jinga pher ka ba ya jingai ba but kini ki fully government institution but kani ka jing kyu ba jong ka fees ha ki jaka puli ko per kalong ka ke balak ta bha ya ki samla puli bat ya ki kimi pa ti na kaliang jong ka seng nila dawa ba kala don kam no ban regulate ya ki ni ki fee da ka sarkar kam tam ya ki government aided institution but ya ki non government aided institution ani ya ki private school no boleh la da pipet ha ki wei ki jala kum ka Gujarat ka Assam bat ki wei ki jala kini ki jala ki lawan ra da ka an ban regulate ya kini ki fees ki sna ya ka commission but don kanu ka school ka bala ban penkiu la ni ban bu ya ka fee claim ka approval jong ka commission te kani kala long ka badon kam ha ka jala ka jong ni no bling langsung thu ka long ba ka jing thmu jong ki bobun ki college ban ya chakmat ya ka ni pi kan sa dei ka we ni ki daw ba kan sa kiu ka fees ha ki jaka puli ko per government has already decided that we will be having the government having the Shillong campus. Ubat Roy Kupar Ulong bagi HYC keladawaru banbu i kijaka to examen lani ki Kuwait Center habarok ki district kejela namar haduk mentah ki samla puli kejela kimat ki jing namar bun ki samla ki haban to examen sebar kejela. Ulaya tu bakaseng kalakan turu ya ke sorkar jela ban wat lat kumnu ban yarap ya kumba arspa ngut ki samla puli ki ba puli Manipur bakin yo ban peteng biang ya ki jing puli jongki bat ba kat am kata ya ke lawai ki jongki lada ka sorkar kam la ban yarap kini ki college ki boper kin shem jing ba ha ka ban pentri kam tam na ka jingdon lani tam na ka jing thmu ban pentri kam ya ke NEP menta nakaliang jong education minister ula inform yang ba sarkar kan sa sanction sa kumba arpusaw lani arpusan ki sanction post haki college kum ki community college bat ki ki college ki additional post ula da pongru ba hoj unomla na se ban yarap ya barok ki college ha juk por ri unsa kin sale da ka kan ja fees system na mobile claim ke jing arab jong college ni thu ki claim ke jing arab jong sarkar ki college kan chem jing ha ban ia cakap buat kena kam. Nila dawaru nak liang jong kaseng bandon ye kini ki CU80 center hak jalan. Kumba POE ki samla ki jongi ki batho ye kini ki CU80 exam. Hantam ki ba apply ya ka master degree ki yo ki hab bandit sabar.
ki habalit sha ki wei ki chala bat ka tu ga jing yo jing te pro ka dei sisngi asngi shwa ki salet ai tu gi chala ti kan ni kalau bu jing ti ni lakren bala da kumno hot ni suggest ba la da kumno kan bha ba kin don haman ki district ti henry nakalian jong u minister ula pentip yang i buang ba haka next academic session ka bomut house number 1 kami clear kan sayo South League Center arteli hasilong kawai ni hu bat kawai ga chaka kawai ha jowai bat kawai tura ti nakliang jong kaseng ni singo panagi play ya soka kaba la menteri stok penwanra yakini ki center bantho ya ka CU IT exam no beli kan ni kalong badon kam ya if I have not so like already 3 centers that we have in the Nehu Silong, Nehu Tura, and already one more in Silong, and most likely we'll be getting another center in Zoai. So I think for next academic year, CUT examination, looks like should not be the issue anymore. Kasang Hinyo Trap Integrated Territorial Organization Hito Ribhoy District Unit hagasi hat majai jong katayo kala dawa ya ka sorkar jalla bakadai ban pin state no iki kam ki jam ban tay pendep no ya ka maternity and child hospital MCH kabadan hagasnong umran kanang baki pat ba kinyo ya ka jing shakri kabapaka. Da kajing ang not baka sorkar jala kan pinstet ikijing tay bapher ki badon hak jala Meghalaya kamtam Hariboy district nakabenta kajimanto jing kipat ba haka pratarik unailar 8,000 arpulai sa shisen pat ka kanhon jong ka Hinyotrap Integrated Territorial Organization Hito Riboy district unit kalapha da kashiti sa ka menteri sorkar jala badai pet ya katanat ka koit ka kya ka Dr. Amparin Lingdo ban pin kan mau biang ya ka kular bakla dep clay ban pin state ya ka jingtay ya ka maternity and child hospital MCH kabadon hagashnong umran. Kaba pentip sa kinong to kubor uba ban penskam karnayor president ba uba Kenny Nongrum secretary ka hito kilayatu baka seng ka angnut sikat day baka sorka jala kan bat yala ka kular baka la klesh upat ba halor ki jingtay ba pher haka jala Meghalaya kamtam kitu kibadon hapo ka them Ribhoy district nakabanta ka jimanto jing upat ba babuan balang kamtam kitu kibawan na kalong ying baduk. Kini alam ka hito kiliya turu bahaga siti ka balapa sa ka Dr. Amparin Lingdo ka menteri ka sorkar jala ka badai kimi ki kapto ka ni teli kitanat badon kam lapen kan mau biang halo ki jingtai ki badang sateng ban pendam ki bakan thup nadu ka jingtai ya ka MCH hospital hakashnong umran parila ya ka bala kular ban pendap no hapo ki hindriu benai bat mentala yat kumbalai benai kumta ka seng kala kerpat ru na ka menteri sorkar bakan ti beniat no halor ki jingtai ki badang sateng kenang ban yo ban pleno ya ka ni hospital hapo ubenai no pra 8,000 arpolai. Syuk-syuk na kaliang kahitu kadon kejingat bat kermen skam baki jingtai babun kum ka Ayush Hospital hagashnong umtrau kejingtai halum sopet beneng na katana tourism ka DMHO building ka Model College Hajirang ka School Residential Hamautari Mardon ka Polytechnic Hanongkra Nongpo bat kibai kejingtai kinlong kejingtai baki pat ba ka dong bat kathan kinyo jingmentoy ba kinlong tang kijing ai kam kontrak ni ban pinrius pa yano. Jing Budin, bat ka jing penken mau biang, abai day bat ka MCH, ka ba ngilai syong jing elang, jurip lang bat i menteri jong ka kenat koi ka kaya, haka pratarik benai, me arhajar pelai, bat mentah ka singi, kaladap lai benai, na ka jing penkre, na mentah ban yok plino ya ka neko hospital, la kumno hau benai disembat. Kat kum ka jing ikren ka jungi hak ti ka singi, haka pratarik me arhajar pelai, bat i Dr. Amparin, i MLA, bat ki officer lagi department baper larai ban penbit penbiang bat ban state ya kakam bat bakin ai ka jingtip syangiru kaseng bat hakan ni kasi nakaliang jungi hadin ba ladap lai penai mata kasi naga jing penkre nilawan ban pek biang ban kimi biang kan neka jaka jong kan neka hostel ban pek hadu kanno kalayak kata jing penkre na penta ban yo ban plino ya kan neka hostel te ngikirmen ni ba ladon kalait nakaliang kalait kaladep setang ban connection postal nangta nakaliang ka fencing ro kila persyang ban le shadin jong ka kompong hibrogawai
tengi kemilti ba ka ru nakan liang ka tanat pici bat nakan liang ka piludi ru bahkan penstet no yang kam ki jongki habai day bat kan ka phang ban yo ban pli no ikan ka MCH i ngin pha biang ka jing tho jing pen kan mau sha inventory jong ka tanat ka ko kia bat ngin ai ko biru sha baro ki department ba kim sim kia ban pen bit pen biang bat pen long ya kan ka kam ka bajob kum ka tin bat ki kam hero kinya rengkan kum bang ilap apa ka dong ka them ka thain ka jongi ko ri phoi ni don sibun teli ki building ka mentali ka ayus hostel ba po omtro ro kala dang ya sai khmat bante ya ketika bat kala jandab ro ni don ga politeknik ka barang sak teng ke po nongkra ka model degree village po patar khma ka school ekbebia ke po mardon nongba bat kiwi ki jingte kum ga office jong DMHO ka badang sak teng hadu menta ni iba lada kalong hakan urkom lada umper step ya kajing pli kan hospital kita kiwi ru ki building ki long tang kum ki jaka ban aikam kontrak yano re ban mentoi simet om na banta kajing mentoi jumpa ba te na banta ban step ka kam i kuntui ka government bakin sim kya kan nang ne sekmat ban pun urlong ja ki jingte bakin long ki basiso baki ba jing mentoi na banta ki pat ka dong ka thain jonga them ri bhoi ka jungi Hashwa benginya kemi iki kubor badangsa nginya pai biang shwa shipor sekeni kicing penpena. Habangin beteng biang yaki kubor ngin penken mau biang yaki mat bakong san jong ke kubor mentak tayo. Penslur kesor karjala yaki he opisar ban beteng yaki jing puli jongki ban pen pro jabe. Yakendu ke kenhon menteri ya umudi bandawa penteri kam yak ILP bat ban penrung yaka keten khasi bat garu hak 8 schedule. Tang iwei bat arngut ki bersya penteri kam yak NEP ong vice chancellor kanehu. Mdai ban syashu iki kentai kasi banya syongka bat kibar jala ong HANM. Nlet jurep ke regional committee yaka thain langpi hadin ke Independence Day. Dawa ka lempung seng kentai ban kentup iki kentai hak executive committee jong ki dor barshno. Ut kinong khayi hakli yo baklem akor kinong di do sial. Bat mi pungrit haki babun ki surok ba mtang hanong kendong wat hapo sorru. Kashlong All Faith Forum SAFF kabadai ke kenhon jengkin yang bapher kibadan hakanong ba shlong hakasni palai kala penlong ya kicing rakhi ya kicing dap laisnem jongkani ke kenhon ha bianchi Memorial Hall halachumir shlong. Ulat kejela upagu chohan ulalong kumkongsan hakani kecing raki hakabalawan banyak sim bentalang dakino yalam ke SAFF kino yalam niam bat kibala syakot sungpha bat lapen ipu iping yakani kecing raki dap laisnem dakicing ruai bat jingsha nakiseng niam bapher ulat kejela upagu chohan haba ai jingkren hakani kesingi ulayro yakapang pedeng jong ke SAFF kabala jer keteng peace harmony and environment ba ulapen kan mau ya kejing don kam bandan kejing ya jan hapadeng kibrio ba kamai meriang bat ulai ru ya kan ka kan hun ka balayang skam ha ka nong rem ban kentiu ya kejing songsuk songsngan ka hok bat ban buram para briu bat ya ka mensim ban tip briu tip blai was formed during the COVID problems, creating awareness among the people regarding the medicines,
protections and all that is necessary. So as a SAF, we had helped the government in forming those SOP, Special Operation Procedure SOPs. We had formed those, submitted to the government, and they have been accepted. But then besides all those, then in the course of time, we have also met with the government with regard to drugs abuse, drinking. These are social issues which are so pertinent in our society. So we are still working on this with the government. And then besides all that, the best part of SAF is that we are able to come together, to sit together as people of different faiths, which has never happened in the past. Now it is possible. What I said, though we belong to different faith communities, as we see today in our country, there's so much problems. SAF is a small seed that we have planted 3 years ago. This is our prayer, this is our hope that it will continue to grow in the sense that continue to bring people together. And whatever service, whatever work that we are able to do, the government or the society required of us, we, the SAF, is there always willing to help and to be of service to the society. Kaseng samla maukar hakasni hat majai jong katayo kalapan long ya kejinga lang ha community hall maukar ban rakhe ya kejing dap arposan snem ha kejing ya lenti kene kaseng ban syakri ya kisamla jong kasenong maukar. Ya kini kejing rakhe la pli perda do MLA ke North Shillong constituency uba Edelbert Nongrum kumukongsan badu MDC ke maukar penton kra uba PNCM uba Longru deputy CM ke KHADC kumusembut kongsan ha ke balai donlang urang ba snong ke maukar uba Arwan Tariang kinongkit kam snong kinoyalam ke seng kentai kinoyalam ke maukar sports club kinoyalam barim jong ke seng samla bat kiwe kum kadak jong kejing rakhe la penhe de kalama jong ke seng samla bala odru yo ke jong kejing dap arposan snem ke seng samla maukar bat ke samla kilar waru ya ka theme song jong ke seng samla ke bala thau arpos snem menchua nakaliang uba PNCM ulanok senyang arposan hajar tengka ya ke seng samla kenang bakan la ban penlong ya ke program berper ha kejing rakhe ya ke jubilee rupa kat ba uba Edelbert ulanok senyang silak tengka ya ke maukar sports club kinong keran ha kene kejing lang kelero ya ke seng samla maukar halo kejing kenjo jongka ya ke lengku senam ke arpa usam ha ke ban syakri ban no yu senyang uben hai ya ke samla bat ya ke snong ka tauhi barok wei hadin kani la penbut pat e kejing pelu jingmut halor kaman kejing pen kup bori ke samla bat ke benta kilat patai kubor hakaban ajimut ikipat ba ya ke balai shimbenta le kinong tho bat nong patai kubor ki bakan thup ya ka kong ri kenti marwen ba poil soklen ba bhabok lalu bat uba raining lingdo nong khaye ki basong kamai hakawai ke benta jong ke yodu hasilong kilapan pa ye ke jing sobin yau na ka daw ke jing pentu jakhlya na ka basa di dos er
Ya kani ka benta menta nsa shim kya da ka hima malim kumbala kular da uway ni ki menteri jong kani ka hima. Kinong kayi hayaudu kibala uot halo ke jingsma ka we ke benta ha kani ka yo kidai kitu kinong kayi ki basong di ya ki mar ki mata ha kli yo namar ka jingklem akor kinong kayi do sial da ka ba pentut pathari ki jaklia shakinala nadu ka senam ki jabo bami na ki sial bat ki we di ki jaklia kinong kayi ki ba kham ut na ka jingsma ka bami na ka jing pentut jaklia na ka basas ya kli yo kidai kham tam kitu ki basong ha ka benta basarum haka bakini ki jaklia ki tut bat kapin mi jingsma hadu bakinong shong yo kim la shu bansha namara bara bornang tay nak yohi ipun ku siar lang tay tikas nam ka jabo jaban gas nya siar ku katig do chan ni sharum ka jingsma kan dengan lalu tapi mujula shong lalu ustaz badu mit semua utung baik nang ni tingin na kanya kataro kay sa skor kita ki snap tingi basta kawiru kayo ru ka jing jabo ba ka jing khamya ka besu ka bakay ai bedem tu kentang kalak tut ke tu perengi ni tang ban bam ngin la bam ke tingim la bam tang kalak wan jing sma nang te am ngim la su ke ban bam kadap kal tu namar kasnam siar de mo gawan be ka jing sma kan dala mi tu ka jing sokut nang te liam kala sokut slam tu kan dala mi tu ani kasma utung de pi kita postar le tu kita ke sam siar ni besang sini kalai ma ko yes malu ka blog no le no wan ru jenjar cái đầu cái bậc long gì smart này tu ka siar tu sam siar tu tu nak madukan tu kena ke smart nak daw bakia osyak deneng bat kitu siar kon tu be sini cha turok halo kini ke jing ut jong kinong khayi halo ke jing pentu jaklia shikinala ba kelenti ya kijan nak basa di dos ar khli yo upcn ulayo banyakran bat kibor jong ke hima malim haba jubab halo kini ke jingkeli uway na ki menteri jong kini ke hima ulong ba ko office trekam jong ke hima malim kala shim kya ya kani bat lakot haji ru ya kini ki brio ki badis ara kli yo bat nakaliang ke hima kadang pen kre ru ban pen snano da ke jaka penyap bat pen khut siar ke bakerpang khanang ban lai na kini ke jing pentut pathari ki jaklia sha ki jaka pat ba takajing tu jong snam kisne siar siginti putpan song yo te la wan dangi ke ma ni kem song kristi mo ni la ya khot ke jingalang ni kinong odo siar hangni po yang darbar himamlim jongi bad ni ong ya ki ba kadon complain ba pai ba ki ong li sajmat kata ke od siar po dukan tuoi ikilti ya kichan te ngiro ngilai ke jingmana ya ki bucur bad nagalang ki on ai ba ke jingi trilang te omdei takata ni ki bod district ro ki la khot yangi ba kumno ka hima kan chimkhia ba ya kate ke chimto islam ya ki ne ki jobo jaban chakil ti ya chok pat ba ba de mte la kam te nakalyak ke hima ro menta kana ya che cha ni kumno ba nak pan khre ya ke ching or siar ka belong ha ka wi tang ka wi ke chaka kaban bikin gidukan baru kin sawara on dalam dress boy kai masudi bai tang do khnang ganam to ju ki snare ke snam shakl ti ya pajba te kata ka hima klasim khia ban nang ya tristom rang kat berkin ki nong do siar din kap ngiru na hima ngim sim sokliti ngila ya seprang ya kaban pen identify ku ke jaka ayo pisutu ba ka yo ke ba ha ka ba khamnya kam lo ka masuk bunyo jaka menta wala kata ru da ka jing iram ju menteri market ila yo ya ku ke jaka te basa menta ko long bangin involve ru ba ki export kum na po Meghalaya State Pollution Control Board bari ni ko mukhemu astan commissioner of food khrang ba ka jing bkhra ju ko long kat kum ke jing ya jok por te war pedang kata ka jing bkhra ka jung kum ko robar ni community bangyo jing lang na borok nomor lara kedua kaya seperang kinong odo kinong penungkam itu kerja ikam ke bagi tray kini tray lang bangi kerang bangila ban pelong ya projek kocok haka lada kamdon ke jungu di pai ba ngi so ba kabiang ina berkata ngi on mat bamdon bamud pai ba kabiang tendala pai ba ro de udong ai ke jing sia yangi
kejeng kerpat yang ini bakal long kum-tam-ta. Rai pai ba ro wai kejeng terilang ban kedau dak kejeng kedau jong pat ba kapen gendet yang ini menle burung kam. Ban bit ban biang kipat ba habarok kiliang hakaroi kapar hato sakan nu an hap tuklar de kinong song snong da kabalai ut leit nam ya ki bor badai kmi lane ban mi de kiseng bhalang ban pen bor ya ke sorkar ban yo kila jing sumar ba biang hap li akan du sorkar ban yo umdi hap le kumjo ban yo surok babha hap anyaki bat kum ta terter watang hapo ki benta soru ke sorkar kam la ban pen biang kumno ki pat ba ha ki thai nong kendong kin khmi lenti kani ko khubor kadai halor kita ki jingduna ha ka thai nong kendong hendrei tang hapo sor shlong ka ba ki nong song snong ru kem tep shu yanho ban kenno dang haki kendat sengi balala UPCN ulapan I syapi ya kejing seneu jong kawai ke surok ba hakani karilum khasi kabala jot rathai hadu bakalabu hakajing shitom hakalet kawan jong kipat ba khamtam bakadai artat ke surok kabalam lenti syakibabun ke jaka jong okai perthai kipapau hakaperthai kata hakathan pen usla constituency. Kidang bun kisurok kibasni hukum ni syakiwai pat kibenta jong kajela hendrai kibangim la balik ring dol ya baro kabab pendiawi kinong leit nongwan khamtam kibanakan ni kinong ba shlong kedai namar ba watang hakani kinong ba shlong ru kisurok shnong habun tali kishnong kilasni ubha bat kipin pangmet di kitrai ba kinong nya kali namar ba watang hapo soru ke sorkar kamyo I khamtam hakitu kibenta kibaki he kihan kemju da kham ya danti Hasor shlong kishnong ki baju khamya lenti ki kendram kilendan ki dei ki badan bong namar tang chusne malumala lamaramot yaki shimet kat ba kitu ki bakham sekendong na pedang sor dan bayo I satya kabakham thamula banyo I bahakawai kabenta jong kaselong kabadan hakabenta bahap pedang jong kasor dang sakhi yakum kani kicing le matla ka sarkar haba kamaramot tang kumba serdep Habaja kumni hatu yang nuan ya keno ikatanat badai kimi ne ya ke sarkar basensa de kisangsan perthai bapher kijing kali kalong balada ke sarkar kabala ai bor de kita kinong mi khmat kibadon ha ke bor sensa ken hapan batai lut ya barok kikam dan jingmot ayupat bandon kitanat sarkar kibakmi ya la kijong kikam kibala bansat haki
haba siu sudak dan nadu nathir nja sushani tanga I ka kaliru kam ngim so yurma ka kalit ngim so sokrama ha teng iket lut teng kalut tu teng yo teng ka pay no ka tayaru ma tayar ka pamsyur no tang haba ket lut ni kini gi thlio ma kakta bhi namar labun namar sila ile thlio ta kan hap I nama teng ngim la tip ka thlio ka no ka bahe ka no ka badet ngim la tip ka ktir ka bat fi ka ktir tele dari bala te penbha no nama kan sok kale kawan jungi ba ki pai ba baro kham tam le kini ki emergency kan sok kan long ka ba khuj kan long iken kan long nyai be ya ti be khlem kan no man ta tang hang ni ru tang su wan ka we ka kali ni hap we la kan ria san ni we la kan ria sang ni teng man teng na nang na ka teng sukuti ki ya pas mah teng ngihan nang ni na stang ru teng hap pe chua ka yu teng ka kali ka bam nem chani na kam bam ra di Tarik we Simjinge ba piba nang kalit kawan kaliru mishan ra nanta nadong sedong kan kakta subuh kena school ro ba cross nani tamar cross na suak na stay rom ngi hab yang ni kiti kiu kentiu senjar ngi hab kentiu na kiti le no male era te dawan kalim tu jaka banlaj ka blok ma kali pat jaka banlaj ka blok buun kila penjam tu mar plik atu triu bahe ka don tei te entah kan tentang nila si kenyum hi pramangi ni ban tentang ban le si ong no mar ban esai kali saj menta sibet langan biang hakti pek kan ni kajing sneu ai tentang wan kitrok bahe ani ka blok ro katai tentang ban ya jubru ro pli la si yu na hakti ban sera tentang ka kadon kajing mar pi kena skol ki tenan bakros nani stai tang ban cross ni ro la si ha
jing siam jonga te long tam long shutut tang kawai ba kelas new plat kasurok berkawai ru isne kena school bagi kelas nang ni shatai nang tai shani teng ba kambiang shu ka surok benyat teng kiyat na sini siliang bar rkyang kiwan sekitar kat arsaka kishpau shaka teng long ishim tiang gen ba kiyat kena school na ki teman brio na ki romba brio dadak lapoi han thli dei ka por bakahap kadano ketrok kumni rok kalut hadu benda sawa sok spring kruk krek long ishim jing tiang gen tangkatai bakoi ru ki senjar ki ba syong kali ni la syu ki wi na jong kete kuma ong na ngiru bisu belam dei ru bang ba nyak kali lajang kakta mo kali ru ladang ja bakalong kali nur ladang batai ki trai ki kin sim khiara yang dei ba na kalian jengi pengi lihat tumur dei kana surok maka surok na du nang niru syadu syabakut salat kajing seniu kajing yati kabsu ran hang bet halor katar kim jutat jelas bentu tek kala ki kendor kala nong klong syu biang kali makali he sudah bayat nang ni khadar saka kipau saka aduk kitrok barit ru Kajing seniu ki surak kapok sor kalapan long ye ki brio ban chna ye ki dur bapen long kam kairu gum kadak man parsi ye ki sorka halo kajing go jongka hakasin sha kada ta ulik uni pai jong spai mes te kaslek te kila repair arsin lesen te menta pa ngam po kanang yai kali jagi kanang ngam sepo kanang jelio ka surok kanang sneu kanang mix ni kakta hi ka kali ro teng isegi skuti yu bon ba jilon kibreo ki nang yai nang wan ro tu bon sen ba ki hap kiar da bom like kiar te bon ba ki kti lu gi jagi ne baro long tai seperpat bagi bisna pen iu no komkloi cho ban mersau cho ban don kanu jing jia ma basusi nomor meski te gidang yu i ndrei teng hakapor men miet pat bom la ong ma bom don dak ban pen iu bakalas neu sorong te khamtam ki kali akjat bon bagi ori mersau entai
Te paralok da kitu ki kubor ngi lapoi shkabakut jang katu kubor jangi menta katayo ngin se syam yang bat pi la syam tayo kublai shipu